Welcome People Channel. Sngewbha subscribe bad ïon ïa u bell khnang ba phin ïoh ïa khubor man ka sngi. Ïa phi hangne bad ïa baroh kiba peit lyngba kane ka social media, kito ki nongkyrshan kiba wan kiba mih ha ki meeting ha ki jaka bapher bapher jong ka jylla ka jong ngi. I Doctor Ricky Bah Ardent iba long president ba rangbah ba ïa ka party, baroh ki nongbud ki jong ngi kiba leit ban kyrshan, lada kam dam ka jingleit ban kyrshan nong marwei. Te ngi ong khublei shibun, U Blei un kyrkhu ïa ka party, i Bah Ardent, i Doctor Ricky iba long kyrtong jong ngi ha kane ka MP election. Ong khublei shibun Bah, U Blei un kyrkhu ïa phi, ka ïing ka sem ka jong phi baroh kawei. Kata ka dei ka dak kaba nga dap da ka jingsngewkmen haba nga kren hapdeng jong phi sa shisien pat ha kane ka step. Nga ong khublei shibun ïa kane ka lad Bah ba phi ai nga ban kren hapdeng ki paidbah. Ba kwah ban shim khyndiat, ngan ym kren jrong kane ka por. Hynrei nga ong ïa phi ba kane ka ri ka dei ka jong ngi, ka dei ka jong phi, ka dei ka jong ki khun ki kti ki jong phi. Ba kane ka dei ka kam ka jong ngi baroh lang. Ba hangne nga ïohi ïa ka jingtylli sa shisien ïa ka jylla ka jong ngi, haba nga peit ïa phi ka wanrah ka jingkyrmen ïa nga shimet. Ba ka wanrah ka jingkyrmen ïa kane ka jylla, ka jingmih jong phi ka ai mynsiem ïa ngi. Hapdeng kaba ngi dang sdang ïa ka party, ngi ka jingshah kren kiba bun, ki jingpynnoh mynsiem ba ngin ym lah ban poi shaei shaei. Hynrei nga sngewnguh ïa U Blei ba mynta ngi don kumne. Ka dei ka jingdon ryngkat ka jong U Blei bad ka dei ka jingdon ryngkat ka jong phi ki paidbah, ba nga ngeit skhem nangne shakhmat ngin dang ïaid da kata ka jingstad, ka jingshemphang, ka jingsheptieng ïa U Blei ha ki bynta baroh ka jingim ka jong ngi kaba ngi leh ha ki kam ki jam. Ba khamtam eh ba ngin dang ïai pynsngewthuh ha ki ïing ki sem, ki khun, naduh ki hep ki marit, ban wanrah pat ïa ka hok ha ka jingim longbriew mangbriew jong ka jylla ka jong ngi. Ka sdang na ki rympei ïing ki jong ngi, ba ngi kwah ban pynkhlaiñ ïa ki rympei ïing ki jong ngi ba kin long kiba khlaiñ ha ka kamai ka kajih, ba ngin long da ka lynti ka hok bad ka jingshisha. Ba haba ngi jied ïa ki nongmihkhmat, ngin jied da ka bor jong ka jingsngewthuh, ka pyrkhat ka pyrdaiñ ka jong ngi. Ngin jied da ka bor ba ngin leit ym da ka jingstad briew, hynrei ngin wad ïa ka khmat ka jong u Nongbuh Nongthaw jong ngi, u ban lam lynti ïa ngi, ba ngin ïohi ïa kata ka bright future nangne shakhmat. Ba wat ka don ka jingong ba kin lah kumno ban pynkylla, da ngi ong ngi lah ban pynkylla. Haba ka hok ka don, ngi don ka right conscience, ngi don ka right attitude, lane kata ka jingthmu kaba bha, ka jinglong kaba bha kaba ngi don ha ka dohnud ban wanrah ka jingkylla ïa kane ka dohnud, yn ym lah ban pynsangeh ïa u paidbah, yn ym don ban lah ban pynsangeh ïa ki nongïalam jong ka VPP ba ngin poi sha kata ka thang ryngkat ka jinglam lynti ka jong uta uba la bur la thaw ïa ngi, uba long ba ha khlieh tam eh. Ngi ïaid da kata ka bor ba kata kaba ngi kwah ban ai mynsiem ha kane ka step ïa ki nongkyrshan ki jong ngi. Bad nangne shakhmat kumba ngi ïohi, ngi sngewnguh ïa U Blei ba ngi la ïoh ïa u kyrtong MP, i Doctor Ricky Syngkon, iba la don ïa ka jingnang jingstad, ka pyrkhat pyrdaiñ kaba khlaiñ. Nalor kita ha kane ka jingithuh, ka jingïaid lynti ka jong ngi, ma nga shimet ar snem, im dei tang u briew uba nang bastad. Hynrei i don ka jinglong kaba bha, ka jinglong kaba don shisha ïa ki quality as a leader, ba im dei u briew uba shet kylla. Haba ngi ïaid ryngkat ngi la ïohi ïa i, ym dei ba nga shu ai ka testimony lane ka jingphla, hynrei ka dei kaba ngi la ïashem, ym dei ba ngi shu ïathuh khana pynheh mo. Hynrei ngi i kumba long ngin kren ïa kata. I long briew ba biang shisha ba ngin phah ïa i sha ka MP, ba ngin phah ïa i sha Parliament, ba un long tang MP ba ngin phah sha ka Parliament ban ïakhun na bynta ka jingïaid, na bynta ka bha ka miat jong ki nongshong shnong ki jong ngi. Bad phin ym babe haba phi jied phi ai ka jingkyrshan, nga ngeit skhem ba phin ym babe ka kti kaba nga bad phi ngi thep, ngi thep. Kan ym long ka kti kaban wan ong ban ong, o kan kylla ka jingtim, hynrei nga ong ïa phi kan dei ka kti kaba ngin wanlam ka jingkyrkhu na bynta ki pateng ki ban sa wan. Namar ngi kham ngeit, namar ar jait ka don ka spah ha kane ka pyrthei, kawei ka spah kaba ngi lah ban leh ha kano kano ka kam, ha kano kano ka rukom ngin leh ba ngin ïoh ïa ka. Ba ka don pat kawei pat ka jait spah, kata ka spah kaba wan da ka jingkyrkhu kaba ngi ïaid ha ka nongrim ka hok bad ka jingshisha. Bad ka lah kane ka spah jong ka nongrim jong ka hok bad ka jingshisha, namar kane ka spah yn ym don ba lah ban knieh shuh, namar ka don ka kti jong ka jingtrei, da ka jingtrei minot ki kti ki jong nga ki jong phi. Bad haba ngi phah sha une u rangbah ba kordor ba ngi ïoh dei u mawlynnai jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Nga ngeit skhem ba ka spah kaba ngi baroh ngi kwah ba ngin kiew ngin kot ha ngin bit ngin biang ha ka jinglong jingim jong ngi ka dei tang da ka lynti kaba beit. Bad dei tang da ka lynti kaba ngi ïaid, kane ka kti kaban ïaid, kaban ïalam sha ka jinghok bad ka jingshisha. Dei hangta ba kane ka jaitbynriew jong ngi ngin lah ban rat nyngkong ïa ka jingduk, ïa ka jingarsap, ïa ka jingnoh shiliang khmat. Ba kata hi kan kyntiew pat ïa ki nongrim jong ki khun ka lawei ka pateng ka jong ngi. Bad khlem da pynslem shuh ha kane ka por, nga ong to ngin pyrkhat nangne shakhmat kaei kaba nga bad phi ngin ïohi ïa ki khun ki kti ki jong nga jong phi nangne hadien. Kaei kaba nga bad phi hi hato ngin ïohi ïa ki ba kin long kita ki briew kiba don ha ki jaka kiba U Blei u buh ïa ki ka sap ka phong ba kin don hangtei hajrong lane ba ngin don ha tbiang. Lada ngi kwah ba ngin i ba ki khun ki jong ngi nangne shakhmat ba kin long kita ki patsha ki syiem, kan dei tang ka lynti jong ka hok bad ka jingshisha. Ym da ka lynti kumba nga la batai shaphang kata ka spah ha kane ka pyrthei, ka jingïoh kaba khuid bad ka jingïoh da ka lynti ka bym dei. Bad kata ka nongrim jong ki khun ki kti lane kata ka pateng jong ki khun bad ka lawei ki khun ki kti kan wanrah ba ngin ïohi ba kin long shisha kita kiba don halor duh, kan dei da ka lynti ka hok. Namar ka lynti jong ka jingbymdei mynta i kumba kan ïalam sha ba kut, hynrei ka long tang shiteng por. Hynrei ko ki paidbah ba ïeit jong nga, ki paidbah kiba stad kiba shemphang, ngi kren sha phi namar ngi ïohi ïa ka dohnud ka jingthrang bad ka jingangnud jong ka jingkylla. Te na kata ka daw ngi ong to ai ba ngin ïohi ki khun ki jong nga jong phi da kaba ngi jied. Bad ngin dang ïai pynkhlaiñ, ngin dang ïai trei shitom. Ka jingtrei shitom kam dei tang ka jong ka Aiban Doblin, kam dei tang jong i Bah Ardent uba long u president lane i Doctor Ricky bad lem kiwei kiwei ba don ha kane ka por hapdeng jong ngi. Hynrei ka jingtrei shitom kan dei ka jong nga bad jong phi ha kyndong ha kynshrot. Ngin ïai pynsawa, ngin ïai pyrta, ngin ïai pynsngewthuh kat ka bor ka jingshemphang kaba U Blei u ai, ka jingstad khnang ba ngin ïohi ïa ki khun ki jong nga bad jong phi hangtei. Ynda ngi ngi leit na kane ka sla pyrthei, hynrei ma ki kin shim bad pynïaid ïa kane ka jylla ka jong ngi da ka hok bad da ka jingshisha. Dei tang ka lynti ka hok bad ka jingshisha kaban wanrah ka jingpyllait kaba shisha ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Ym da kawei pat ka lynti, khlem da kren shaphang jongno jongno, ngi la fail. Bad phi tip, phi ïohi ma phi da la ki jong ki khmat. Lada ngi ong kam don ka jingbymsap, hynrei ngi ithuh haei la ka don ne kam don, ka jinghiar ka ïew ka hat. Ki khynnah samla kiba shim ïa ka loan, kiba hap ban kyrshan da lade lade, ki hap ban shim ka jingïarap ba kin pynïeng ïa ki kam ki jam, namar kim kwah ban shu shong ïing, shu shong ïing, namar ki khun jong ngi, ka jaitbynriew jong ngi kam dei kaba jaituh, kam dei kaba jaipdeh. Ba ngi dang ai mynsiem shuh shuh ba kin dang long kiba trei smat, hynrei balei hapdeng kata dap ka ram dap ka shah. Nga ong ko ki longkmie ki longkpa, da ka dohnud kaba sngewkhia, sa shisien ngi wan kum ki nongïalam jong ka VPP, kaba long ka sur ka jong ngi u paidbah uwei pa uwei. Ïa ngin ailad, ïa ngin kyntiew ïa ka jaitbynriew da kaba ngi jied ïa une u kyrtong uba long u mawlynnai jong ka jaitbynriew, ba ngin jied ïa i, ba ngin phah sha katei ka ïing parliament, khnang ba sa shisien pat ka jaitbynriew kan im, khnang ba ngin ïohi ki khun ki kti kiba la dep, la ka long ha ka rep ka riang ngin kiew, la ka long ha ka pule puthi ngin kiew, la ka long ha ka business, ha ki kam ki jam kiba ngi trei, ngin lait na ki ram ki shah. Bad dei tang ka lynti kaba hok, dei tang ka lynti kaba beit, dei tang ka jingthmu kaba beit, dei tang ka dohnud kaba beit kan wanrah shisha ka jingkylla ïa kane ka jaitbynriew. Kata ka dei ka jingkyrpad na ka liang ka jong ngi, kawei na ki dkhot nongïalam jong ka VPP, bad na ka liang ka jong ngi, bad na ka party hi baroh kawei, kata ka dei ka jingangnud ka jong ngi ba ngin ïohi, ngim don da kawei pat ka jingthmu, hynrei tang kawei ka jingthmu, ba ma ngi baroh lang ngin poi ha ka kyrdan kaba hajrong da ka jingisynei kaba U Blei u la buh ïa ngi ha kane ka sla pyrthei. Khublei shibun, khublei shihajar nguh, U Blei un kyrkhu ïa ngi baroh. Khublei shibun kong.